Sajisin pat perlawan ngapri sombhaya phi shakan ka channel nalari entertainment te perlawan tangwa rai sa phi ka ne ka notis khwai ka ba thamai te menta perlawan tungni ya no sakman yawan yawan sa kajing khwai khabam ba en penyai de barit el maunai bat I kraw boklang wansong rengkat bat ki perlo ki jongki kajaka kan dehang te ha mar baniang sinyong pung ilabet fishing pun markhap bat kasadeu kabahaba po East Sihil district and penkhwai tan ko ikapung bat katarikan hapa ka arpunyo tarik menta ubenai ba chipewar yarpsan bat kapor ka sedang kapor kenda citeng mestet bat on penkur kapor lai di jenmit bat kador jika tiket bat kalong tang terus patangka siru yang uwe khwai de menta perlo rawan tungine pejeki price jongkan ka jini ko khwai kabam hang ne po marbaniang senyong uban yora ka price ka ban ko nge kan ka jini ko khwai kabam hang ne po marbaniang senyong un yo ka bisa ka bachong dor chilak tangka bat uban yora ka kerdan ka bar un yo ka bisa ka bachong dor sau pe wajar tangka bat ka kerdan ka balai un yo ar pe wajar bat ka kerdan ka basau un yo pe wajar nakakaran ka basan unyo prajar nakakaran ka banriu nyo hajar nakakaran ka banyo nriu hajar nakakaran ka bapra san hajar nakakaran ka bakhandai saw hajar nakakaran ka bachpeu lai hajar nakakaran ka bakhadoi ar hajar ka bakhad ar hajar ka bakhad lai ar hajar ka bakhad saw ar hajar ka bakhad san ar hajar ka bakhad riu ar hajar ka bakhad nyo ar hajar ka bakhad pra ar hajar ka bakhad khandai ar hajar ka bar peu ar hajar ka bar pu ar hajar ka bar pu ar hajar ka bar pulai ar hajar ka bar saw ar hajar ka bar san ar hajar ka bar riu ar hajar tangka bat kapor banrung syapo jong kapung kan long ha kapor san bejim step ka ar phenyo tarik benai bechpeu ar hajar san bat sisin bal dap ki price kirawan kim don hokshu ban penthut ya ka jing kap khwai dokha bat ka jing kap khwai dokha kan yak be chakman bat onom sha sati ki bru ki bana bar ban wan di jing di hakte ka jing kap khwai dokha klem de yo jing bet na utrai jong kapung bat on sha tang yakito ki bru ki bawan di yaki jing bam dokha ki bakan thu ki knyang ki wi bat kum juru ya ki tiar khwai bat hakte ka sngi kan don ru ka hausi ha katai kasni bat nalor ki dokharim babun on thet thamai biang sa saw kuntal ha ka khat khnai tarik menta ubnai bech phewar yapsan ha kapor mestep bat on sim jing theu ya baro ki jai dokha ki bami nakatai kapung bat on sha ban psa jing bam kat bom pade kapor ban khwai balada pinang kwa susu ya ki jing tep ki ba company ya lada pimsha ya kan notis te phila ban phone ki ne ki number bal ai harum khandain ru iwei Arnot pra nriu not ar nriu sau wei par unumbar khandai lai nriu san sau nyeu sau lai khandai te khub lai sibun perlok rawan ngin sai kenduk pat ha ka wei pat kan notis khwai te sngom bha perlok rawan bar subscribe ka channel khana ma phinum du ye ki wei pat ki notis khwai ki bangan sa penmi kham saden te khub lai sibun perlok ngin sai kenduk pat